Kubor nagaslem jong Duhnong san Hima. Hima Mawphlang bat Khadc Hills Autonomous District Council kila Duhnong ya khajana bagi dewan yo nakajungdon Khadc Heritage Village Mawphlang Namar ka jaka kadai baju Pynlong Shisen Shisnam ya Monolith Festival bantaban peninam ya riti dostor Khadc. Kajing Duhnong kadai Namar ki jing trap jang ki Hima ba pher kila julor lut baro yakini ladan kam bansnapan bhaman usnem Henry na du bawan klam coronavirus kala long kajing Duhnong. Haba ka KHADC kelasdang pen bahaya ki yang trap menta usnem arajar arpaway kalahaban pen sange no Namar ka jingwan biang ka klam ka baar menta usnem. Kumban syupan kan mau ya kalau kentang jong ka Hima Mawphlang ka badan senda bat ka Khadc Heritage Village balasna da ka KHADC la plebiang ha ka khat pratrik menta ubenai da ubak si eleng do ubade uleng do ka Hima Mawphlang ha ka jinga don lang ki menteri hadin ka jing khangdam ha kini ki benai Namar ka jingwan biang ka klam coronavirus. Village ke bawah diskusi ke dan. Ti kene pada pi sima pi ka bayrung ah nur komplit. Kene ka heritage squat mat penpau ba kadang don hakajing ya penbet mo. Te haba pi pet sampai ki construction kino ki works ki badang kidang long pending menta. Tingilai kendu naka MC meeting naka post kapor. Te ka jingja no jong kene ka pandemic pat kalong ka penbu jinge jingi bangin ni khamla Shuh man budin ya kene ka. Tambah kajing penbet ka plan jong kene ka tourism sector ku mangaya keren mana Namar baka ya ketika heritage kadon ka jing ya te bat ka district council halor katai te halor katai tengah so banong ipi bangan numla ban IP ka information Namar kadang don ko kajing penbet te halor katai ru ngin sedang ya penbet bat ngisa IP ka information ngatrai nakaliang i menteri bla bade ku MDC bat ku menteri ru de ila ban kompetisi Shuh ya kata tambah nadu bang asimti kan ikam asnem idang don hapo kajing ekran jing penbet ha shibun ki jing ka bangi haban ya ya penbet Shuh halor kata ka heritage village Market kalau kumne Namar hangne pihak dan pa kaget. Hai. Te lada kirung sithi kin sim tiket biang Ya bementa kalau no ni dalarung nang tai kamdon Shuh kano ka banong manshim Namar de pipet ka construction ki yeng ki balatai yang tu ki babun ki don kam ban maintenance ka don kam man pen baru ka don kam te kidang don ki ongoing construction ru ka ba kadang ya te menta ban charge extra fee ya kata ta kadang gum mga pen pau mene bangidang don apo ka jinge pen bet ya ki babun te da kala sya ya kata dengan ngi na ka Hima ki sa shim ya kata ban ai ka jing pen bana ba halor ka kumno bangi pen tu ka pa ide ban ka heritage kumut ki pajba kila ban lekai ste kila belum de em ka wakamba perbatin ka heritage village hari Mawphlang kadai ka ji sujmut ka Hima baka district council te kidon ka jing ya kyong ka MOU mo ji sujmut ka ji te bat kumnu ban panya ya kani te kadon ka komiti bang do ka heritage village management committee thì cái đó cái một tiếng lại xong là Singapore cũng nó bằng bả ya thì cái heritage thì hồi cái đó kia là jot thì cái lá giá cái gì repair cho nên jiwan cái pandemic là sang nó chua thì nó cái gì bu thì cái village cái Khadc heritage village thì cái long bả cũng nó bằng y ya cái cũng im chung Khadc kham tam ki Hima pher cái đó là cái chung ki company thì kawai ru kan long ru ka jingkan tiu ka bun kham tam ni kumno ba ngintip mo ya ki kom bagi sai kidon ka festival ru muswa thai lai i mo tin ba ga to kala nang khring su de ka chaka ju sini te ta ji ong ju pi ba da ka jing lu mang thi ho nya Namar ka bong bagi ha ban min ti nya ban bu no trai te kan hab don ni ka jing lu tlo ya mata Namar ba Nali council berkah Hima pala apa pembiang ti panang wadoi ti dan Shuh kulit tang nang ni ka nang ni pogin ni kum kata tinggal pat joso banok makan ra ti kan ra mo gini ya atlet la dongan ni tinggal trai kata ka omara asui tengah kata kamdon bi raja tung kata ke kemudian mata pidawah do kat no percentage nang te nang ke jing kwa jong pi kan percentage di benyo ka Hima nang konsil ba kan ka Khadc heritage village em ka ching yet long ba haji sya men swa kalai san phola 100% adalah la dong ka jimi kan tian rei ma jing par ka council ka ba
ka council kala invest rap larang di te kham tiu no ka share council bar ngi lai mun jon bor do kalau be repo la sau po Sau phao Hima, được phao kan diskonsel. em sau ka shkai ma sau po repo council